Sisin ban ni kapon ngadap dak jin sengu yu blai ya ba ngayo pa ni kalat ban sam chafin na kaktin ke jong blai ka ni kapon ka pamenta ngai ngu yu blai ba phi snap i kaktin ke jong blai ba ai ngu yu try ba phi sanru da kaktin ke jong blai ngayo report na kasgi ngayo ya ka khubor ka basngu tenat ba ki brio ki kala na mar ki sngo kaktin ke jong blai bat ki brio ki yo ika jing Nongthymmai namar ba ka ktien ka jong blai ka Nongthymmai si saya ki bangaingo isi sayo try namar ba kan ba finang snap kata finang keladur kumbaga ni ka ktien ka penwandur aingo yu blai bat dona pring jong viru ki ba mo ki bidang sya te sya kum ki bidang sya le don bor ka bor soitan bor beman fi persangi sya ban sya kriu blai enre kadon ke jing tulot hakata ke jing im ke bagen jaman sim ba fi kum hap ba pedak henry namaro fi snap fi snap ke ktin ke jong blai kum tala nang pensak bor ya bi ba menta fi la ban like na ke jing te ke jing kum na ke jing di jing bam na ke jing mlen ke basni baro baru try ulah nang Nongthymmai ya bi na sngo e kata bar si sien bi snap ke ktin ke jong blai ka babel ka ong kata ba ka ktin ke jong blai ka sat ya fi la sat ingi da ke jing sat ka ke ktin bading ta bangi puli ka ni ka ktin ke jong blai kani ka de ka ktin ka ba sat ingi kani de ka ktin ka ba pen khot ingi ka babel ka ong kata bom dan da ka sabon ka no ka jai sabon dan ka no kata u hisap u bala ban pen khot and ka de ka ktin ka jong blai ka bala ban pen khot bading ta ai ngu u try u pen ka ni ka ktin ka pen khot ya jing mut berkat kapan khot ya donald ya kaman sim kapan khot ya kita ki jing kuslai kapan khot na kita ki jing shifting kapan khot na kita ki jing artatien jo jing kapan khot lut na shadong bal kapan khot ya ka kom perkhat ke jong fi kapan khot ji sai kata ka kom champagne ne jong fi haki e baro bang ada snungu isi sai utrai ba fi sa score ka ktien bat ya ka ba ka ktien kapan kala ya ka jing ke jong fi Bangasmu sisa ba fi snap ba fi sa skor ka ktin ke jong blai ba ka ktin ke jong blai da sisa kalong jigir khu ji im jofi kum ba kalong jigir khu nga kalong jigir khu biru ba deng ta da fi kwa ban im ke jim ka ba janai ke jim ka ba job ke jim sisa ka ba snow bang ka ba snow tenat ka ba snow thiang kan tang ko wai gelenti ba kata kalong iya ka ba fin pulut por ban puli ka ktin ba da ki jing duai tangga tayam bag donot jofika ka don kam ka jing im ke jong briu ka don kam kum ba ka kpo ka don kam ka bam kum ta ka man sim jong fi ka don kam ka ktiet ka man sim ka jong fi ka don kam ru ine ka ktien ka badap no man sim tadeng ta ka de ka jing bam na ka man sim ka jong fi bat ka jing duai ru ka de ka bor klem ka jing duai mla amal ka jing duai ka de ka ba pi kran baru blai ka ktien ka de ka ba blai kran fi tadeng ta fi pule ka ktien u blai kran fi duai fi kran sa u blai ba bleu sa skor am piduai na mar ba pi sa skor am bleu kran lang ba ka ni ka ktien dan la vim sa skor ban yang ni ka ktien ba bleu kran la piduai kan no kan poy tang hasat si ong moy kata pag jing duai jong ka poy tang hasat balai ka poy tang hasat ne kam poy tang hasat ro kadaw ko long ba pim sa skor ka ba bleu kran la fi sa skor sa ka ba bleu kran kamala da fi duai ro ultra sa skor ken ba deng ta ba pi tip ika ktin ke jong blai finampan lamwer finampan ni kita ki jingpan ki bomday henry nga tip ya ka ka bapipan finpan gat kum ka jingkular ke jong blai bat nganyet akan ni ka por ka bamata habai fi pule ka ktin ke jong blai ru fi smul tu ba u blai udan fi smul tu ba u blai am u yai bat pi habai pule ni ka ktin ke jong blai am ka wan si sya kata ka jing tengen kata ka jing kemen kata ka personal experience jong ka experience yung kiba puli nga nagkaktiyan ba't kiba duway tadeng ta abang ipuli nagkaktiyan ni so iit naman nagkaktiyan am ka pensul tu ingi lan ka penithu yangi iya ka jing iit ka jong blay ba't dayang ta ken bangi nang iit sisu kababal ka kren kita way petros naman ng kong nakot paparaga ong wala nang imi iya u mentaro ang ringi iit ya u wala nang imi iya u mentaro ang ring ni ngeit o bang yes ngok kemen si syada kita jing ngok kemen ka bom laong wala lang nyimpa diru hendrang inget wala lang nyimpa diru mentaro enrai si sang yete u tagade kata am ni iet bat nginget bang ngok kemen ru dumar balai bang tip abang ipuli na kaktin ka jong blai ni ngok tu ya ka jing jong blai ni ngok tu ya ka jing don kat ka jong blai reba pun sien am la ngim sa skor ba kaktin jong blai teng ka ni ka jabing jongi teng ka ni ka jingmut jongi am ka thok te
But ka pelong ru bau breu un artatien wat ya ke jingdon ke jong play. Ka babal ke tu ingilan ngi pule ke ne ka pon Yohanes kalenong ka ba arpo ke khot ka arpo sau ter ni hang to. Ba ujisu wan mi pau mo ha kisenran. Ba habo mi pau kisenran kini kisenran. Kilai kemen do kata Andre bom dan kata cekau di Thomas. Thomas anda boleh kenu ini kisenran kilai kemen bagi tu terlalu mi pak. Ong ngate ngam ngeit tengah pule ni ke pon ke tin ke jong blai. Yohanes nomor arpo ni khot arpo sau. Tuan puli kini hamserom ke ong ne. Ke ong kerkhot absan ko namar kata kita kiwi kisenran kili ong ho ngira yu try henry ule tu aki lemdangan yo hakikti jo yi dien jo ki prek bat bo ik shinri ati jo nga ha dien jo kita ki prek bat bo ik kti jo nga de ha krung jong ganam ngai hedin prasingi pat kisenran jo kila yadan hapo yeng baru Thomas lembat ki ujisu lawan bolak habalakang ik jingkang bola yeng hapeng bat ula ong long ke jing suk yapi hadin kata ulo ong ho Thomas to ayang ni ke shin riati jong me wat kmi ke kti jonga ba to ayang ni ru ye ke kti jong me ba to bu aga krung jonga wat long te ubam nget en rei ubam nget Thomas te tu bolo ong ho utrai jonga ba blai jonga uchisu blai tu ho na ba melai yanga ko Thomas melanget suk kita ki bam shym lai bat ki banget pynban. Tegede kita so kita kibam shym la ïohi henry kibang ngeit pynban. Tadeng ta kum dong inget kadaw kalong ag inget dengan kektian. Apagi pule ne kektian utrai u reveal lagi. Namar ne kektian kede bala persat mensem ko. Hane kektian ma bangi pule mensem ai ngi ga mensem de jing pau. Utau mensem de jing pau ya jisu. Unyo mensem de pau open tikna bo jisu dan. Padeng ta ngi yai bat u ngi yang bat u ngi kren bat u. Tadeng tam bala dang idan ni kektian ka pentik na yangi wala dang iyat makna ke jinge jaga jingem but kani kektian ru ka guide yangi lani ka kedaulinti yangi ngi ongi kata babun sin ni agi pertai statement ta isania bi ya GPS ka bakado shano bagi ngenlet on itu ka phone la kado ang to shano bagi niya ikum no bagi rung ri teng kani ka GPS ka bilang sinai do brio ka thok ka shikor ka baklaro Henry kektian ke jong blake ke GPS nagamenta jongi. But you see mangi shania ana kektian. Ini kektian ke jing sha. Bang ini kektian ke long galenti. Ya ka bangin poi ken shagata. Ka bangi angno aga jing ke jongi. Lani ke jing sha ke taka ka sharak kektian jong blake ke sharak ke jat ke jing sha ha galenti ka bayalam yangi. Man poi shagata ke jaka ya ka bangi trang ya ka bingi anggur. Lada ka deng kat bangi nak makane perthairu tim jeblek ke dalam ni sekelenti ke badai marla nang lalet tangan ke perthairu kektian ke jong blai namar bangi la ngai jaka kan ya lam yang ikan sya kata ke jaka ka bangi kwa ka mensim jemin ke sliang pakata ka long ken ke jaka song syagi bam sikut mal try tading ta kan ke por ka mamanta ya da su shisha you try ba bangayo ba ni kren ba pi ban ai mensim ya pi aba pin trang ban wat yang kektian ke jong blai pin sliang yang kektian ke jong blai ya ka ba pin pelai jingmut akan kektian ke jong blai ya ka ba pin nget akan kektian ba ya ka pin penan kamru ini kektian na ka benta ke jingdan kam ke jong fi ba man la ski penan kam ini kektian ha kata ka ya yang ke jong fi ke tre ke ta ke jong fi ha ka yeng ke sam ke jong fi ka ba ken jadok ke jong fi ba ka benta ka ba ken jam siam ha ji shikri blai ke barok penan kam ini kektian ba kektian kam ju tho bakla kani kektian kam ju hikai bakla kani kektian kam ju ong menta ba ka dei la shai kan ong bam dei si sin la tho kala ane bit sebak kani kektian kam ju contradict ru na koi ka benta barok na do sedang do Genesis do kitab jiben pa ka tho bi ka ju ka kran bi ka ju ka ban bi ka ju ba ka dei kata ka hikai bi ka ju tadeng ta bang ipuli kektian ke jong blai ngi hap ban nget bi tik kum ju kum ba kektian ke jong blai ka hikai bat kektian ke jong blai ka yalam tadeng ta ga ngai wo men sim ko uni kai shu yapi men sim ko unang pen snow shu yapi ba unang yalam shu ba unang batai shu ya ka ba teng ni kum ki breu ni kren teng ni shu hikai la ki hikai enrei lada o men sim ko ya mong ta fm ngai bet kam nan jimen toy rengi nakaliang jong ngi dei ka benta jong ngi kalau men pen snow ba yai pen snow
bahkan wan ke jingit kan wan ke jing pengkendo balada phim sung tho mentaro ini ka ktian bang keren ne vi puli ini ka bible ka ba vi puli rem la phim su tho yai puli bat kanang puli bat yai puli ka jing shai kan wan bai ka jing sto kan wan bai ka jing champang kan wan bai nong vi ya bang sedang man puli ka ktian juble ngar ngam champang ama sedang man keren ktian juble teng tengam su tho nam nang hiru reda ka ba persang bat yai persang da ka ba yai minot da ka ba yai million ha ka jing duai ha ka ktian ka jong beli da ka ba puli bat yai puli da ka ba yai duai bat da ka ba yai Nongkhryiem utrai na ka sngi unang penjanai bat yai penjanai tadi ta ubrio unang kelador na ka buram saka buram padu jisu unang shai bat shai lo mi tik ko maktin jble ko lo mi tik ko mapet ya kayet ta anang ïohi bat nang ïohi shai kenari ek baro bat anang sutu yak ek baro ken tadi kata ngeit ba aba fi puli ka ktin ko nang yok bor ini dwai ne ka por ka bamantah ini dwai tuai ngadap de ki sungu ba kra blai ne ka por ka bamantah bang yok man pen sngo yang ne ka ktin maka de ka ktin ko kan rat trai kalong ko kan ka jingger khu yang aba ye ngangai ti kini ba snap lang ko trai begini puli jingmut akan ka ktin bakin puli ba ye puli ne ka ktin wala de kim sungu tu mentah trai rea ba ki ye puli ba ye puli ka jing shai ka nang wan ka justu ka nang wan o men sim ba khoi unang hikai ba kra unang hikai o unang pen champang ya kata ka jing puli ya ka ne ka ktin trai man ai ni ki kun ya o men sim ka jing start o men sim ka jing pen pam bagi nangala ako kun rat trai ban snow tu kun rat ka ktin ka jome ai ki uta o men sim jo ka jing tip roble bagi nangala ban itu ban tip ya me ko trai ban snow tu iki bari namar kamdan ka nono ka bari ya ka ba anam pen pau ka ktin ka jome trai o ka long ka bari henry habangi puli ba diai puli lanang pen pau lanang pen shaidom sim ba khot ai bon kun jome trai begin nget bi tik ka ktin begin gongo bi tik ka ktin ban em bi tik ka ktin barga di ka ktin ka jong metrai dua yang kun jome barok ni ka por begini em da ka ktin pam tan ka pu bo briu nem da ktin barok ka mami action tor ka jong blai hakar teng jisu ka dua yang ku fi barok amen but amen try na ka ku fi ngin say shempat ka bless you amen